ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Khyllung, it's been too long. It's Ronan Keating and I am coming back to India. Finally, I will see you there at the Cherry Blossom Festival, November 19. The smile on your face lets me know that you need me. It's the way you make me feel. It's better than I've ever known. Tetap Kan long shisha ka jingkar khu na ka banta ki long kme jong ka than Umroi hadian bau MLA uba Damanbaitbha lamari ha ka henriau tarik unai weng arajar Plie ula Paidbah ya ka labor room and maternity ward ha Umroi Health and Wellness Center. Hagani ka sngi lawan bansa hilang dau arpit upadhaya badai Deputy Commissioner ka Ribhoi District u MDC ka than uba RR Kharbuki harangkat lembat ki Paidbah nong shong snong ka snong Umroi. Kani kalawan ban urlong da ka jingi trailang bat ka Selco Foundation. Hadian baladep ban yasoi ka Memorandum of Understanding hapadeng ka Selco Foundation bat ki bor panyai district ka Ribhoi. Jaka aspirational district program Kabalaton sisay kemensim banjerap ban penurlong bansya yakni ke Jaka khatir khun Khyllung kabagi om ke labor room badiro kumjo ngai kibli yaka Selco Foundation kabalaton yaka mensim banjerap ban penurlong ban penyo yakni ke Jaka khatir Khyllung ke labor room na kerman skam hero bahati por kisi ke bansawan binang la susu panok senyang banjerap ban penpoi ban penai ya ki jingerap ki beper apa kene ka than ka dong ka jongi ke report district ta ke jo ko poro kumba pina ai ko tu memorandum ban kelano ban upgrade no ya kene ka sub center sa ka PHC ka primary health center. Hoy, ngakum MLA, local MLA, jong kani ka kososi kani ka than ka dong sini. Ngan kit kya, bat ngan wat kilat lenti ngan tristom, bangi kat bakloy bala nginla ban upgrade, ya kani ka sub center siya ka PHC. Ngan kit kya, ngan wat ibot, ngan aibat met banginla ban penurlong ban upgrade. Ya kene ka sub center siya PHC. Ngakertek me baris kam shampliang bat ngade project coordinator ha Selco Foundation. Selco Foundation ka sedang ha usnam arhajar shipho bat ha Meghalaya ngila sedang matrekam ha usnam arhajar kanyo ha livelihood bat ha health sectors. Te ka vision dan ka jingthu jingi ka de bangin la ban penduna ya ka jingduk bat bingila ban train na bentak ban penbhaya ka maryang lingba ka decentralized renewable energy ne ka sustainable renewable energy lingba ka boarding solar te hakane ka state Meghalaya ngilala ban solar power lani ban ai boarding solar haki arspa nyok teliki government health centers but hari boy ngilala ban solar power lot ya baroki health centers kata Sakupratili. Te hakane ka smi baminta ngilala ban inaugurate ya ka Umroi sub center labor room but ka maternity ward. Te hakane ka sub center kane ka labor room ka nishna kata karukom ka balong ka climate resilient room lane ka room ka ba kaya day nishna lani design hakata karukom ka ban katkum ka jinglong jo ka sun beneng ti kalong kumha ka jing katkum ka jing shit lani ka jing krian kata ka thermal insulation nilashna ya kanika labor room ti ka tunum bat kanika ceiling nilashna kata karukom bakala ban yada na kanika jinglong ka sun neng la ka day ka jing krian lani ka jing shit
Hakani ka labor room ngila solar power, ngila air ikini ki medical equipments kumka kumka radiant warmer, suction apparatus, berka spotlight ka penyiat lingba ka boarding solar. Lana kita ni don ikini ki labor beds, ki delivery kit, bat ki footstool, bat kumta terten. Tikani ka labor room ki don lightly ki kamera ka we ka de delivery room ka ba ki nongkha ki kha ka ni ka room. Second part ka de ka maternity ward lani ka recovery room ka ba ki dakila dep kha nibu under observation 48 hours kila ban shong dan ban thia ko ka recovery room. But ka we pada ka don ka waiting room ka bade shabar ka ba kini ki patients kila ban shong shabar haba kila ban up lani shong ka ni ka waiting area ka bala an petsuki ki shwabikin kha. Te kunjurung ni don ya kani ka sing hapo ka ni ka living room ka ban yarap na beta kini ki ANMs dan ki MLHPs bagian la ban pinkoi la dala dep kani ka delivery. Ni don ya kani ka bathroom mo na ni ka toilet na beta ki patients kiba wan ban na ni kilong kumi kiba wan ban pinkha kanu hakani ka bathroom na ni ka toilet. Te hari boy mengalong ki don pratli ki labor room model labor rooms ki bani shna te ngilayo man inaugurate ya kanika Umroi sub center labor room and maternity ward te sahnyoutli ka bani dam shna bat ki don ha ka prabo percent ka ding shna te ngin probably next month lashmanai lani ha ubnai January nila ban pendek noi ki labor room construction.